Ka jingpule na ka kitab Nongbishar ka lynnong kaba 13, ka dkhot 2 haduh 7 bad 24 haduh 25. Te la don uwei u briew na Zorah na ka jait Dan uba kyrteng u Manoah. Ka tnga jong u ka la long kaba lyngkhi bad kam don khun. U angel U Trai u la paw ha kata ka kynthei bad u la ong ha ka, "Hap peit, phi long kaba lyngkhi bad phim don khun, hynrei phin sa pun bad phin sa kha u khun. Namar kata to leh sumar, wat ju dih waiñ ne kano kano ka jingdih bakhor, bad wat ju bam kaei kaei ka bym khuid. Naba da shisha phin sa pun bad phin sa kha u khun. Wat pyndei sirti ïa ka khlieh jong u, namar u khynnah un sa long u Nasir U Blei naduh dang kha, bad un sa sdang ban pyllait im ïa ka Israel na ka kti ki Philistia." Hangta kata ka kynthei ka la wan ban ïathuh ïa u tnga jong ka, "Uwei u briew U Blei u la wan sha nga bad ka dur khmat jong u la kum ka dur khmat u angel U Blei. U la long uba iphieng, ngam shym kylli ïa u nangno u la wan, bad um shym ïathuh ha nga ïa ka kyrteng jong u. Hynrei la ïathuh ïa nga, 'Phin sa pun bad phin sa kha u khun, kumta wat dih waiñ ne ka jingdih bakhor, wat bam kano kano ka jingbam ka bym khuid, namar u khynnah un sa long u Nasir U Blei naduh dang kha haduh ka sngi ka jingïap.'" Te kata ka kynthei ka la kha u khun, bad ka la khot kyrteng ïa u u Samson. U khynnah u la san la rangbah, bad U Trai u la kyrkhu ïa u. U Mynsiem jong U Trai u la sdang ban pynkhih jingmut ha ka dara u Dan hapdeng Zorah bad Estaol. Ka ktien jong U Trai. Ka Salm 71, ka dkhot 3 haduh 6, bad 16 haduh 17. To long ma me u mawsiang ba ngan rieh, ka kut ba khlaiñ ban pynim ïa nga, namar me long u mawsiang bad ka kut jong nga. To pyllait ïa nga ko Blei jong nga, na ka kti u riewsniew, na ki kti dakait jong u riewrunar. Ma me ko Trai, me long ka jingkyrmen jong nga, ka jingshaniah jong nga ko Trai naduh dang samla. Ha me nga la shaniah naduh dang kha, naduh kpoh ka kni jong nga, me la bsa ïa nga. Kumta ka jingïaroh jong nga ïa me shi lynter. Ngan ïaroh ïa ka bor bah jong me, ko Trai ko Blei, ngan pynbna ïa ka hok jong me, tang ïa ka jong me. Ko Blei, naduh dang samla me la hikai ïa nga, bad nga dang pynbna ïa ki kam phylla jong me. Ka Gospel katkum u Lukas ka lynnong kaba nyngkong, ka dkhot 5 haduh 25. Mynba u Herod u la long syiem ka Judia, la don uwei u lyngdoh uba kyrteng u Zekharia, na ka kynhun lehniam u Abijah. Ka tnga jong u ruh kaba kyrteng ka Elisabet, ka la long na ka jait u Aron. Baroh arngut ki la im ka jingim kaba bha ha khmat U Blei, bad ki la rkhie bha ïa ki hukum bad ki aiñ baroh jong U Trai. Kim shym don khun don kti, namar ba ka Elisabet ka la long kaba lyngkhi, bad baroh arngut ki la noh ka rta. Ha kawei ka sngi u Zekharia u dang shakri kum u lyngdoh ha khmat U Blei, ba ka dei ka pali jong u. Katkum ka dustur ba dei ïa ki lyngdoh, la hap pynbynta ha u ban thang jingiwbih halor ka duwan. Kumta u la leit rung ha ka templ U Trai, katba u paidbah u dang duwai habar ha ka por thang jingiwbih, te u angel U Trai u la paw ha u, u ïeng ha ka kamon jong ka duwan jingiwbih. Haba u Zekharia u la ïohi ïa u, u la pisa jingmut bad u la tieng. Hangta u angel u la ong ha u, "Wat tieng ko Zekharia, U Blei u la ïohsngew ïa ka jingduwai jong phi bad ka tnga jong phi ka Elisabet kan sa ïoh khun. Phin sa ai kyrteng Ïoannis ïa u. Katno phin sa kmen bad sngewsuk bad katno kin shad kmen shibun kiwei pat ynda la kha ïa u. Un sa long uba khraw ha khmat U Trai, un ym dih waiñ ne jingdih bakhor. Naduh kpoh ka kmie jong u un sa dap da U Mynsiem Bakhuid. Yn sa pynphai biang ïa bun ki Israel sha U Trai U Blei. U Blei hi un ïalam ïa u ban long uba khlaiñ bad uba khraw bor kum u Elijah, ban pynïasuk biang ïa ki kpa bad ki khun, ban pynphai ïa ki riewtam sneng sha ka jingstad jong ki bahok, bad ban pynkhreh ïa u paidbah ba bit ïa U Trai. U Zekhariah u la kylli ïa u angel, Kumno ngan tip ïa kane? Nga nga la tymmen bad ka tnga jong nga ruh ka la ïaw ka rta. Nga long u Gabriel, la jubab u angel. Nga ïeng ha khmat U Blei, ïa nga la phah ban ïathuh ha phi ïa kane ka khubor babha. Hynrei namar ba phim shym la ngeit ïa ka khubor jong nga, ka ban sa urlong haba la biang ka por ka ïa, phin sa teh u thylliej, phin ym lait kren shuh haduh kata ka sngi ba yn sa pyndep ïa ka jingkular jong nga. Ki paidbah ki ïa ap ïa u Zekhariah, ki da sngew lyngngoh balei u slem katta katta ha ka templ. Ynda u la mih ym shym lait kren shuh, kumta ki la sngewthuh ba u la ïohi jingithuhpaw ha ka templ, ba um shym lait kren wat shi kyntien. U la shu ai dak ha ki da ki kti. Ynda la dep ka por shakri jong u ha ka templ, u Zekhariah u la leit phai sha la ïing. Hadien katto katne por ka tnga jong u ka Elisabeth ka la pun khun bad kam shym mih na ïing kumba san bnai. Khatduh khatwai U Trai u la leh ïa nga da kumne, ka la ong. U la pynlait ïa nga na ka jingñiewbeiñ ki briew. Ka Gospel jong U Trai.